Ai khublei kyrpang ïa i Bah Prestone, i Deputy Chief Minister ba don burom jong ka jylla Meghalaya, i ba ïarap ban pynïathuh khana lem ïa ka VPP ha man la ka jingïalang. Ki don ki jaka kiba ngim lah shuh ban poi, i la nang pynïarap lem ma i ban ïathuh, u paidbah, ba ka don kata ka seng VPP. Uba pat tip u la tip noh. Ba pynlong kata ka seng VPP kaba kumno phi ngan ïa wad ha. Na kata ka daw mynta ki paidbah ki kyndeh kylleng kylleng. Hynrei kumba ong ïa phi, ka jingmih jong ka Voice of the People Party kam dei ka jingjarkhat, ka dei ka saiñdur ka jong U Blei. U Blei u la saiñdur, kane ka seng ka la mih. Ngi ïoh ruh ïa u symbol, ïa ka shap kaba kham pher, kaba don jingmut, u prah un peh ïa ka bamsap, un peh ïa ka jingduk, un peh ïa ka jingleh shiliang. Imat ba ngi la ïa peh baroh ar snem, bun ba la king baïong la kren kulmar mynta. Haba peh te ngi ïa pynkhih bha mo. Ngi da ïa tai bha. Ki Pnar lei shane te ki longkmie, ki longlain. Hei, katu ka. Maleh. Ka kreh kulum ding tu ïong. Oh, te shini mo. Hei, hei. Oh. Sha pynlong ïa utu u kba, lang utu u kba hapdeng sa bret. Ka trai kitu ba kren kulmar ne kitu ba don hapdeng. Kan sa bret ma. Ïa kren kulmar. Kumba ngi la ong, ngin peh, ngin peh. Ngin peh. Ki don shibun kiei kiei kiba ngin sa kren ynda la poi u snem 27. Ngin sa buh tang kawei ka jingkylli, la ki paidbah ki kwah ne ban ïohi ïa kane, kata ka por ka dang don, ngin sa kren u snem 27. Hynrei kaei kaba ngi kwah ban ong, kane kaba ngi ong ka saiñdur ka jong U Blei. Peit mynta phi ïoh shu kat sha bri shu prah, prah, prah. Leit sha border prah, wan sha ïew prah, ha kali prah, dukan sha prah, khynnah rit ruh prah. Ki khynnah rit, haba ki ïohi ngi ba ngi rung sha shnong, masi ngi ki ong, la wan prah. Ngi la ïoh kyrteng u prah mynta. Hau prah. Ki khyllung ki bym pat lait bha tang ban kren tang ban ïaid bha ruh. Pynkhih khlieh ne hau prah. Shu hau prah ne haduh nang rit, haduh la heh, haduh la tymmen. Balei ka long kumne? Balei ka long kumne? Kam dei ka jingjarkhat. Kane ka dei ka mayan Blei. U Blei u pyni ïa ka mayan kaba pynlah kine ki hep ki barit, kiba nang khuid, kiba nang sngur, kiba nang hok, ba kin ïohi ba dei tang ka VPP kaba dei ka jingkyrmen ïa ka lawei ka jong ki. Na kata ka daw ki kyndeh ka mynsiem. Bun ki kmie ki kpa kiba wan ïalam ïa ki khun ban pynkhublei, ki bym pat lait tang ban kren, tang ba ha ïing pa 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 pa. Te namar kata ka daw ngi don ka jingngeit kaba skhem. Kum kiba ngeit, ka jingshaniah ka jong ngi ha U Blei. Ha ka jingïaid lynti ngi duwai man la ka sngi. Phi mut ngi nud ban duwai lane ngi kwah ban tuh? Ngim nud. Lada ong hi ba kwah ban tuh, la lah ba ri hangto ka kali mai hi. Duwai hangto. Hynrei ba ngi duwai U Blei ba ngi shakri. Ka nongrim kaba ngi la kren, kam don lad ngi wat tang ba ngin pyrkhat ïa kata. Ngi ju ong haba ngi kwah ban shakri paidbah ngi dei ban hun tang ka tulop kaba ngi la ïoh. Ngim dei ban ong ba ngim dap namar ngi la rai hi ban shakri paidbah. Dap ne ym dap hap hun. Kato ka tulop. Ym lah pat ban ïa kane kam bad ki paidbah. Lane ban leh kane ki paidbah. Kata ka dei ka jingangnud ka jong ngi. Te namar kata nga ngeit ba ma phi hangne ruh ym dei tang phin shu wan ban ïohi markhmat ïa u Bah Ardent. Mo, namar hapoh TV ba pyrthei te her. Hapoh TV don ba nga ter pe hapoh TV ba heh briew te mo briew tu. Ka her. Mo. Te ym dei tang ma phin shu ïohi markhmat, hynrei nga ngeit ba kiba wan hangne ruh ki la don lypa kata ka jingsngewkhia, ka jingkut jingmut, ka jingkwah ban kyrshan. Ym dei shuh ban don ka jingtieng. Balei phin tieng, ka dei ka hok ka jong phi. Lada phin leit thep vote ruh ym don ba lah ban ong ei ïa phi. Ban jied ka dei ka mon ka jong phi. Ba phi dei ma phi ruh ban jied, ym dei mano mano ban jied ha ka jaka jong phi. Te nga ngeit ba phi hangne kiba don hangne ruh phi wan hi kumba long kiwei kiwei. Nga tharai phi ïa peit YouTube man la ka sngi phi. Mo. Te la phi kiba shu wan peit kai nga kane ka sngi. Ba shu wan peit kai nga te. ka jingkylli. Ba. Kane ngi wan hangne. Da ka jingkut jingmut ngin tieng ïa no. Kane ka jingmih paidbah hangne, kane ka jingkylla, ka wan ka jingkylla. Kan ym jngai. Sa tang ar snem lai snem ngin ïoh ban shong ha ka bor synshar bad sa peit ha ka por ka shngaiñ ym shngaiñ ka jaitbynriew. Nga dang ong ïa ki mynne kiba shong sha border. Nga ong lada ngi don ma ngi ka sorkar, lada ki ktah ïa ki briew ki jong ngi, ngin sa peit ha kata ka por. Nga la dep kren ïa kane hapoh assembly ha ki snem 2009, 2010. Ngam kynmaw thik mynno nga kren, tangba nga la dep kren ïa kane. Nga ong ba lada ka sorkar kam lah ban ai jingïada ïa ki briew kiba shong ha ki jaka khappud, lada kam lah ban phah pulit, ai da ka tiar ïaleh ba kin ïada ïa ki. Ngim lah ban pdiang ban ong ba ki briew jong ngi kin ïam, kin phet shnong na kawei ka snem sha kawei ka snem. Ngin ym lah da lei lei. Ngin ym lah ban ïeit ba kan long kumta. Na kata ka daw ïa ka jingkylla. Ka jingkylla ka mut kato ka jingim kaba sohsat, ka jingim kaba syier, kaba jam, ka dei ban kut.